Wan Rashwa ya ka ILP, Pechwa ya ka jing rung kertep ki nongway ne kita ki bar jela ngin sia kren halor ka lintirel kata kadi ka way ka jing dawa jong ka KSU. Kini ki pressure group kita kisang balang ngamtip ki syong khot sang balang ki balang adu kan ngamtip. Ti tangbar kren maki kata kamot longkumbat di bari persen maki kanya pak ba amdai manu kita ki bengijiat mengi. Balai ba ka sorkar badai ka sengap tai kita kisang balang te. Kasur jungi pak ba syai. Kidon ni em kita ki kendon kita ki an ki bala banyada ya ki pak ke jela. Balai ngi im sa ha ka jing tieng te, ngi tieng i ka ni ngi tieng i ka tai. Mano ba wan ra kita ka jing sngo tieng, ba ka jing sngo shep tieng. Ka ai kita kata badan hang ni ba kita ki beriu kin wan lutang hang ni ba haj ngamla ban sutu. Balai ka don kata ka jing ya phya ka jing ya pher jing mut hapdeng ki beriu hapo ka jelahi. Klem daya don lang hi ka jing sutu bat kini ki beriu la jong hang ni. Ubana bar ula ban shimti ke bara lada phi persya e ka no ka policy jong ka sarkar phide ban don ka alternative policy te. Kajing persya ya kajing wanra ya ka lintirel ha Meghalaya kalane la bun snem da kajing persya jong kiseng bhalang kum kakasi students union kabayeng scam bandawa ya kalat ki pirking ya kajing wan rung be an ki briu ki banabar jela shwa ban wanra ya kirel perkajing persya kabarang shen jong ka KSU sa shisin kalong kata kamat kabatnam halor kajing pensange ya ki lintirel ha Meghalaya lani khamlong specific hari jantia bat khasi hatu kalong kabadon kam ban pinlong ya ka jingya kren ha padeng ka sarkar jilla ki nong sinshar shnong bat ki seng bhalang ban weng ya kita ki jing persya insayo ya ka jubab ha ka ni ka program ya phaliu jingmut ka bakerpang ka jongi ka bangi ai kerteng ka jingiaksaid ban yo ya ka lintirel ha Meghalaya ya mentahi tongi pechwa ya ini video ibalingkot. Haduk mentah ngidon tangkawai ke stesen rel ke batrai kam ha Meghalaya. Ka Mendi Pathar ke badon ha North Garo Hills District hajan Khapod bat ka Assam. Kadai tangkawai ke Jakayat rel ke badon ha ki jelari lom balas dang trekam nadu usnem ar hajar khatsau. Kajing temu ban penyar ya ka lintirel sebernihat hasilenter ki jaka Khapod bat ka Assam. Syaka nongba jong ka jela hasilong lahap ban penjalan hadin ki jing persyajur nakaseng Khasi Students Union bat ki weide ki seng bhalang halor ka jing syapti ya ka jing wan tuit buhai shnong ki banabar sya ka jela. Ha ka jing sinshar jong ka Meghalaya Democratic Alliance kabala lamkhmat da ka National People's Party kala shim ya ka ne kamat da ka jing pikir wadla kata kimi bun ki jing kili halor ka jingla jong ka pan pintre kam ya project kat kum ka nongrin bakayeng kadba ka sarkar pedeng kadang scam halor ka jing thu ban pinyar ya ki lintirel ki nong yalam ka Meghalaya kidang sakut hapedeng ki jing thu ban wanra ya ka roi kapar bat ka jing persyajur na kiseng bhalang. Ka dorbar mang tingka jong ka yeng dorbar thau an ka jela wadang shukut shen kala sakhi ya ka jing yatai halor ki mat pedai pat ka jing pinyeso ki lintirel ha ka jela. The project is delayed because the reason due to the opposed by the local people and due to non-availability of land, and that is one of the reasons. So till today the project is cannot go ahead. That is one of the reasons. Kadba ki MLA ki Banagaro Hills ki pan ya ka lintirel ka ban pinyaso Shabagmara ki MLA ka Jangte Hills pat ki e ya ka ni kamat hakipat ba nongshong shnong. So we from the Giant Hills region, we also will like to hear the voice of the people, what the people subscribe to. If
the people really want that the railway should be there, we should allow. We are living in democracy where every people, every individual have the right to speak their mind. Shua bangin ya chkhmat shua anga bangan pin itu ya pi ya kiriu shampang ki badan patngi hakani ke studio ningkong ngasdang pan pin itu ya ikong Patricia Mukim I badai I editor The Shillong Times ngapnya subharu ya iba Rudi Warji I badai I former ambassador pakwa ban shuthuru ya kinong pet ki jongi hakani kapor ba ngilakot bang layawer ya kinong mikmat na ki katuk ni ki seng bhalang henre na ki daw ki bam lakyar kip shimlayo bandan rekat batni mentang sengi tegani ke jengkeli henre kadai nak benta kita ki nong mi khmat jong ki seng bhalang ki prepare bat ngan bu kani ke jengkeli iba Rudi namar dang shen I ba ke SU dah kini sengi hi ka let sha assembly ban persha ya ka MSIPF bat ka lintirel ya ka MSIPF ngin ya keren mata kasing je keren par hakwai kapor henre ya ka lintirel kum mangitip kani kamdi kasien ke bandingkong ba ini ki seng kila let ban protes kumpaki ong no kajing kili jongai phi kalong hatu kata kajing persha ka dei bet thik tangya kita ki rel kit briu lani ka dei ru ya ki rel kit mar kat kum kajing sothu ka jong phi kum dai shibon mo ba aren namar ba yo mani galat ban keren ya gani kan ka ngasukwa ban ong diat saban kan jubab ya ka jingkeli jong phi ba kanika kam ki jam jonga ba adu mensuaru ke background jonga kalong baik ngadon nga atri keleng perthai to ya ledang perkhat ike ige badai local ru kadon ka kamain ka balong global hanga kadon kamain ka balong national hanga ti kai bangan jubab kan long kat kum kata ka kum perkhat jonga ma ti menta ti kawai ngakwa bat ong ba ngapet habang ngapet ikini problem kum ngani kalentirel mo la dei bon kit tang ki mar ne la dei bon kit tang ki wan kit lang ki brio passengers ki wei bro kajing sngau nga ban su jubab ndiat ya kata kan su ong bai la kumno to la dang don ka jing tieng ka ba kumno ru kala bandon ka ha kata ka jing tieng ba yo wan telep ki we jat ban rio kani ka jing tieng kam dai tahang ni kadon keleng ka perthai menta manakani hapo United States su kawai na ki issue ba di Donald Trump ki jet u kalong ya kata kadi ka jing tieng ba yo wan telep ki we jat ban rio ka badai balai kata kan la ka jong mo tenga sukwa ban ong ya kata tian rei menta phimla pat ban ong ba tang na kata ka jing tieng kan ka jing tieng ka ban san sha ri ka jing long jungi ka jing em jungi ki pateng jungi ki khon ki ti jungi ki sio dia na bot kam na long kan ta idi ban ya ke leng ti menta balai bangimla ban su aila chotang bakarel kan wan tang ban kit jingkit chwa nomor balai kadau kalong ba kat kum na ka NEC shubo ki data ki badan kan belada haki lai saus ne menshwa kata data ki badan na NEC ki pen ba kador ban kitmar napo Guwahati sa Kolkata ka songdor ar punyo tengka kilometer ban kit na ko Guwahati sa Shillong ka songdor si spa ar po tengka ti menta mano ba siyo kita hadwai dia mangi kiba dia lay yakitu kimar kipen kiudor ndre ki sio mangama fihi sio kibrio jongi so to te kata ka dai ka wei banga juba manga nakwa ban beteng shu ikiwi wei banga kwa ban keren tang baya ban juba kan dia kata nan ai lat pa dia kongpat kong Patricia ngin sawan biang shata tamang kwam kli phi namar kani ka kentin influx ka penlong ba ka pensngo yikibrio ba kidon kita ki nong ki wan nabar ban banyu rot yangi kadon kata kajing mam sngo singan chu namar kasakut be hangi namar kata ka influx ka shuan be hangi katkum kajing sngo ka fi hatu dengi pet yaki statistics dengi pet kita ki jing kendon em kata kajing pensyai baki don kita ki pri lawan sha
berhai shenong kum bagi ong no mo hak ting hasi don em kum kata kum kat kum ke jing pet ke jong pi yam mentah lada pi pai shaka statistics shaka data population data nginyo I ba ka jing don jong kita ki bangi ong kiwei pade bat bun sin ngi pendon kam ka ni ka tin mender mo ban classify ki kiwei ki bomde ki khasi penar te kala ahyar ba wat ki basyong basa hang neru bon ki laham mi no namar kim yo I don lat ban 3 jam te mangi ladangi sngodon kam bangin don tang para mangi ni habban ni pentebit amelade ki jingki jaj kam bro khoj ndai hato ngilong ki batebit ban 3 ki jaj kam kat ki badon kam hagani ke jela jongi keperthai hi bro kawai kalong ka belong interdependent te ke be don kam ya ke jing rap iwe jong iwe pat mangi hagani ke jela ngim la ban long self sufficient nadu khaw ru wan nabar ka shini I aisho bam wan nabar bat kum bakran iba arudi kador ban wan ra ya kini ki mar ki mata ka long ka bakhya namar ngi pen wan ra ki de ki trok ka jingkit ka ba penkit de ki trok ka long saw sen ka jing 4 times more expensive ban ya ka bakit ki rel te sakawai ru ka long kum ne mo balai ngi im sa ha ka jing tieng te ngi tieng ka ne ngi tieng ka tai mano bop wan ra ka ta ka jing sngo tieng ba ka jing sngo shep tieng ladangi pulih ya ka jing tho jong ki babon ki start tho mo ki banaka perthai bro ka wai ki ong ba ngi penting ya ki breu nang bangila ban control bangin yo bat scam ya ka jing mut jing perkhat jong ki kham tam ka pot election penting bet kum ni penting kum tai da ka jing thmu ban yo ya ki bot jong ki paj ba ru ha ka jing bam sngo tho bar ka jing bam yo I jingai ki shu sngo ya hap ik ta ka jing shep tieng ndai pi shep tieng ya ka ngathrain ka poi ka pol bangi de ban face ya ka ni ka jing shep tieng te ka ka jing shep tieng ka jing shisha bat ka ka ba shu sngo ka ba shu pen sngo namar la long palak fear than psychosis fear psychosis nadu usnam shi hajar khandai spa nyup khandai shu tieng sa te hakat ta ka jing tieng ngimla shu ban kiu namar ka jing wan karel ka don bon jaj ki jing yo nong mo nalor bangi mentangi akwa ban play ka ni jela ban ong man penlong ka tourist hub tikibon ki bre ki ba suternat wala da kila ki don ka pisa ban wan da ka lingsun ru da ka aeroplane ru ki suternat ban wan da ka rel da yo le ki rel kum ka to ka Vande Bharat te balai ngim aila de kata te kata ka jing tieng jong phia ki influx ki don ki mechanisms ki banyada la don ki mechanisms menta ya pan sai ka inner line permit le se ngin yo ai kataru te pendon kam kita ken kilat kelenti balai ban shu ong bet em ka de ka badon ka jing ka proposal na kalyang sarkar ngatharai ladangi pej ka sarkar kum kata ka kum taki kenjanong shun ba shun yangi bakat ka balik sarkar ga dei ka bam dei tengah trai kamlong pi kum ta naman ngijet mangi te ka sarkar ka kling dei ba to ka sarkar ka shushong ka wan hi da ka bor ngijet hi mangi dangila ajet paden da ka kwa ban le ai ngia persya te kumno kala ban long piakran sapang kita ki an banyada ya kohok jong upat ke jela wan raswa ya ka ILP pechwa ya ka jing rung kerthep ki nongwei ne kita ki bar jela ngin siakren halor ka lintirel kata kadi ka wei ka jing dawa jong ka KSU habang yakren sapang ka ILP hatu ki wei pat ki jela nakathan ki jongi kum ka Arunachal ka Mizoram ka Manipur ki kham biang habang inu jor bat ka Meghalaya in sedang shan iba Rudi menta phi kawai ngakwa bat ong ngide ban su tho pet mo ngan ong ya kawai sha ban juba pe ta tingkeli jong phi ngi ka Meghalaya ka di ka long landlock kadai ka disadvantage ka bajoro ha jing shisha kini ki bai don hapo khap jong ki wa ne jong ki duriau pin pet na do handai arhaja lahijar san sajar sne mensuaru ke civilization kami ha gitu ndai ni long kadai ka disadvantage ni te ha bangilon landlock ke basusi pat kalong bangilong mindlock
to te ladang ini ki beri ke pasyampang ngedi ban perhat kham jengai kata ladang ilong main lock kidon kuwe ki rin ni perthai wat la kilon landlock ru kita ki suthu pat kumno ban penon kam suthu la phiong la kalong kumta shibu mentangan suai example li phimo pai kum ksimla katreng kala poi simla ru par faring mensua tip palat sispa senam wat sedajeling bra teralong kumno kitu kitrin bal kit mar kit ai ki kapen long kapen yo pen kot di brio shutu menta pin dapat ka Himachal Pradesh bakadon ka Simla ka Khamlong develop ni cuba dengan skando kim dadon ya kan ni menta kum ngin dai badon kini ki wa ki ai berkhot ngidang don jing shitom menta ban yo kan ni ka ai ka ni ka electricity ka balong ka bakhlam pentut dai syathia pat kamlong syakomta namar ba ki la nang ban pendon kam kan kita berkhot mo ting kena ayo no kena ila dia himangi toh kata gawe menta la dengan poi pat cakap ILP menta ngide ban sutho baki ai ki isu ki bang ngide ban bangila ban rai hang ni ban penon kam hang ni tada kadi ka government ne kadi para mangi hang ni ka ai ka isu ka basong ban rai ha Delhi sutho kadi ngide ban sutho ya kata Pimla ban subuh condition kan subuh entah ba kita kendon dalam long komtang yang ngim tre ya kata dalam long komta kalong kamlong komta dalam him ai mit yang ngam late school you know kalong kator komperhat namar balai di mangi menta namar mentala kumbala ongkong pat mene kumno la da kawan karel kumno ke ai ki jing mentoi apaleng ki wei ki habun ki benta ki pentat ki dor ki mar ki pendunai ki dor ki mar nalong syadong ke pensuk ke kawan ngan suai nuksai fi hapo ri Amerika ha United States shoba kin stang ye kalenti nya kali ki stang shoy kalenti rel man connect na east ya west balai bakata ka pensuk ka ket ka ba kadai ka bakhamtat man kit jingkit ru tedi nak kada ba ka develop kawai na kidaw menta suai menta I mene kong pat yong ban pang kata turis bakinwan pendelek kini kiri bar khoj po ngan ai nuksai kini kiri badon shalor mo ngan ala don keleng pendelek tang Switzerland ru tu kirel kiya bi tang tu hi tang bakin yo late side seeing gibriu tourism so tho tikiwan ki turis sang tu kum kita bro kam damut bang ba takirel kin bawan kalin tirel so balawan telep lot kibriu bar khoj kai kita kata kebadan hang ni baki takibriu kin wan lot hang ni bar khoj ngam la ban so pi ta kan lom kumbaya ong mene kan la da ngi hi kibriu jongi hi la trelut ki kam bar khoj kumno ken wan kita ibana bar ken yo kam ken yo la ne ngimdon kin kata kamot kajing snow shania aladi ngidon ngim shania aladi ngimdon ka confidence aladi wi la ngidon confidence aladi ngi bro khaj be lek keleng perthai long kumno ngi long as mdan inferiority complex ngimdon ai bro khaj ngi long kum jolot em sakawai te ba rudi shangane ke line permit em haba kane ka Meghalaya jongi ka dei ka badon ka belong transit route te na po Assam pi transit from Meghalaya sha Silchar sha Mizoram te pinyale ILP kumno ken kum hagani ka jaka pihap don kam le se de ka bakam long pair ka ILP ru namar ngin yakren ILP Arunachal sisen ba arung nang tu mdon jaka shubo pinlej mo like no stang ba pin poi sha China pilek sha Mizoram akut hang tu like no la pil kwa lej Myanmar Manipur ka ju tika ILP yuit kaban yaha bat kajalla ka jongipan kata tengkin hap ya perkhat em kita ki seng ki badawai ka ILP ru kin hap perkhat em lada phi persya ka no ka policy jong ka sarkar phide bandon ka alternative policy te claim don alternative policy claim da le ka no ka study ka research kumno phila ban su persya tobo ngan su peteng mah ni hendak sebagai ILP menta ngamdong ka jing snow jong as sebagai ILP kata long immaterial mah ni barak khaj ki nriu phongut ki member jong assembly government bak option kumju ki la rai ban di mana ka ILP to ka biang kumta
Kapon jong nga kalong balay ban beteng ban connect ya kata ka ILP ba ka railway ati. Ka railway kadang laga jong ka purpose jong ka railway. Kamdai kata ka ILP. Ka ILP ton dayo kat bekisubit mapine piyo at kom kalong la ban amen nang dia la amen tai kalong ko jin non kam jong Meghalaya ba yong kong pat ka di ka transit route. Ti to kabyang hi kata ru mo. Tenre ban connect pat ban ka railway tang na kana kata tangam sudai kata. Ka railway kalong laga jong hi. Mentangin si doa kata ka pisah na center perhat pi nalor bang hiduk ngidai baduk ba sya syulek ruspa do ya sakawai ru kalong ba lada kiwan ki railways kan thau kam thau jam ki breu jongi hite balengi mlas nguthui kata balengi shooting baik ba ndawan kata railways nuan ra nong train abar mano ba ong kumta ngam tharai kan don gum kata ke iba rudi mitan di keren kindiat halor kata ka jingdu pisa ngatrai kata ka arspa kluru ka ban salino biang sya ka sorkar pedeng arspa na sospa tam tu lajin arspa propau lajin hatu kata ngandai kata ka khubor ka bahan ka basniu na benta ka jela ka jongi kata ka arspa ka don kadang don sa hapo riboy hang tei tamakan dilit no kamut kata karoi kapar kata karukom penyiar sarkar katkom ka budget lada fibla ban penun kamu tu pisah phap pai no tang ba pinakwa pa hadin pin jinjar kata ka wi gijing ya pi ka long kum ne mo menta kumbo ong iba rembui hapo ka assembly keren ni upat ba se pindalet keli mentai kini ki pat ba jungi ki khasi jan tia jungi hi ki balik business ki bawan penpoi mar na ba leni ki bakwa ban pha mar sabar ki sngo khia bahaya ka cost of transportation te ka jing keu dor ha ka jing nama tang shu keu dor ka petrol ka diesel la keu dor lot kamar ka mata mano ba sya ka tangi sya mangi hato keli ka dor jong ujur jong uso lelete damwan na bar menta tang uso nyam trar pi ila dab bona bar te ngim so thu balai kini ki ai bat sakawai ga long ba ngi dai kata ka jela ka badang bon kinong rep jongi ban pha tiar sabaru ka khia lada ki wan girel kan duna kata ka dor jong ki rup ken pha sabar ti kamyo nong ken bon ti ki ai ki bangi dai ban ki mat ki phang ki bangi dai ban perkhat ken dai ban su khem jingmut palat than nga bentangan su peteng mon dia menta kum ngan cuai kata baong spang kador kam kimar mata nga don farm stis pa boy mo ti rep sing bra mo menta to i ngasi thiet mar kum ka bilat na po phoi rumbang ka ba song dor na boy rumbang song dor lai spa pra pho da poi hasilong nang ne la poi sa spa ar pho sa pho tung ka si siu mono ya kata siu mangi ten using menta ban kit mar using bami babuan ma nang thie kiwan da tu ki truck dala ban penpoi hi utu sing ha ka railway line ha po berniat perkhat na pik kan lo kan kamsuk ki breu jongi ngasu ai nu ksatang yu sing swa ngala ban tu khana sibun nama ngaya dai kam ba ki nungrap ki sibun ki jing e jong ki ba ki sem ti hanre ngasu kwa ban su ai nu ksatang kata swa ke ai ka jing do jongi ka jing sistem jongi the competition mungkin ka KHADC kadai kawi ke institution ka ban kampen state kan facilitate ya kata ka jingwan ra ya ke lintirel sya ka rikhasi bat rijan tiaru kumjo boro artli ki KHADC semangakran mentah ba ka VPP la don lupa ha ka EC ka lam khmat ka VPP mentah bat kala dep ong ru ha kilat pathai khobor ba kam persya ya ka jingwan jong ka railways henry bakar ko ban pej ba ki don ne em kita ki kendon kita ki an ki bala banyada ya ki pat ke jela ka VPP kan hap perkhat lene kanu ka parti ru ka ba sansyara ka KHADC ne JHADC ki hap perkhat ya ka jing yo kam yo jamte lada ka ban pej mo lada don ki ba seng kam seng jam nakini ki lom jongiru nrei lada ka dor ban wan ra ya ki mar ki mata ya u rod ya u simen ya u ka lakiu dor palat te hakanu kurkom ken kin la ban pentri kam hakarkom ka badai kan hakarkom ka ba ngila ban afford ban yo iwe iyeng lada hagiwe ge jaka le se ban shna ko ke yeng don kam san pholak hang ni la don kam alklur namat kam dor ka lakiu palat jong timat mata balengim perkhat jengai kata te ke KHADC ka dai ban perkhat na ka banta ki breu em
But kadai ru bandal pak le bahai ke research shua ban keren ke don kam ban le ke research ban peni bala dale kumta ka long kumta kadai ban don long evidence based te ngimla ban shu priang shu menta kani kadai ka juk jong jing start kani kadai ka juk teknologi ka bangi dai ban peni daki number kan dale kumni long kumni dale kumni long kumni klem da don kita gi number ki babiang ka evidence ka babiang ngimla ban shimrai kumnu tang ban chupen sngo bahai ki kat tu kat ni Baru di. To sa kawai mo ngakwa man ong. Baladai subo benta ba ong bawan buhai snong kiwe. Kumnon buhai snong kiwe kani ka khandau ka siap ro khait ki brio jingi ki bolong trai. Ladangi mai mangiti ki monohi ban kumnon wan mono tu khano ko Menta ngadon nong sangwai yang ledang mai lat hi mga bandian au tin ngan leyu mga tala nga kwa pisa palat nga kwa dia no ti takamot nga hap keno ila di hikin keno iwe kasong hangi hikin kitras no fi kelang pertai kalong kumta kamdai ong bat tangwan ki brio no bar kin le by force kumno kata ka bom la long kan sakawai kalong gumni te habasha Garo Hills Kibriu kim idon kata ka jing sngo per ka jing sngo persya kala nang ya chaprang kita kinong rep kila yo ba ban pa ki mar ki mata jong ki sha poi sha West Bengal she nang ta ki ter na West Bengal ter lu ki poi be sakawai ka long gumne mo mangi ngia dawa ban yo la ka jong ka state na ka Assam ban pelat no engi na ka Assam ndai menta ngidang long dependent ngidang ya hab ban syania ka Assam tang sudukut kanu ka surok kelenti la kut Ya deko. deko kelenti ya kali kan sorry ngakwa man ong pat mentas bo I kongpat yong Garo Hills kaba susi ngakwa ba yo ka kalong gumno hat bangi ni nakaliang jungi sini na kasi jantil ngi persya palat kalang ayat pa Garo Hills sa frang pat kayo ay ka railways kayo ban connect bet ka West Bengal deng Bangladesh adian habut kamar kemataki ka development cetekan nang ayu inang sadian mengihini Kata ka jing sutu bajunga kalong kumni haba fi ong kandiat mene halo ka research ladang ila ban research kandiat ngin pej ya ka Garo Hills ngin pej ya ka Mendi Pathar ngin pej lada kalong ne em ban wanra ya ka rel lada kalong hang table kam long ni hatung ila ne begin ya bu ya kita ka as an alternative kan le ako mang kata kan kawai la ban le ong pi research po Garo Hills cost benefit analysis kan don kam pej po simla bro long kumno tia kumno ki wan ki brio na ba kumno ki brio ki long trai sanong te ki long kumno ki sa kumno ki develop sakawai ngi de ban pej ba menta ka rel Shanagalan lu kan lej Mizoram la jan kut la jan dep ka tuka railway line Manipur la don Sikkim kumang fi kadi Sikkim landlocked kan sayo Arunachal tang trei shat Arunachal ho te boleh tang mangi to kong patisha mukim ka we ka article fi dang shudep tho dang shen bangan ong takaktin kasi baru kiseng bahalang kiroi daga batau ya ke jing ting ha ke jing mu jing perkhat ke jongi ke jing ting mansha kentaj ke jing ting mendu kam do jam do jaka puta bat kumta ter klado keren kendiat menne ngan biang shapi ngaku abi iba tong ngan shona pi na mat pi thok ma pi ke ai kata ke jing mut halindet jong kata ke jing thok em ka jing tho jonga ka long kumning ka jing thmu ka long kumne mo ngi dei ka ri sen shar pat ba ngi dei ka demokrasi te ka sur jongi ki pat ba ka dei ban mi em ka dei ban mi sha khmat ngi ki pat ba ngi jet e ki nong mi khmat la da ki tu ki nong mi khmat kim kren na ka banta jongi ngi hap kren em mangi te balai ba ka sarkar ba ka ngap tai ki tai seng balang te ka sur jongi pat ba she namar ki seng balang klem sha electe nga klem elect bat nga klem select yan nuru bat nga klem ai bor yan nuru ban kren nga banta jonga nga kwa kum ka breu ka batip ka ba sngutu ya ka ai baro kum ka nong song snong jonga ni ri bat ka jela kum ka balat don ka vot nga kwa ken bandon ka suru balain shu shim no ek ta ka sur jonga mo shu ayu ken baru di em kawai te kalong kata kan ba nakaliang sarkar nakaliang gini ki nong yalam jongiru bar khoi parti ngamong tang sarkar ka sulong kumong kongpat kita kini ki pressure group kita kisang balang ngamtip ki ong khot sang balang ki balang aro ngamtip
Ti tangbar keren maki kata kamot long kumbap di bari persen maki kanya pak ba amdai manu kita ki bengijiat mangi. Pi kalong kumta namar ba ong kita syong dong kita yang. Pi menta kum ngap ya ketui video jong pi meneh tu ba rembui ong ban voice of the people. Hakan urukom ta voice of the people pisiam ya kata. Pi voice of the people pindakran menta ngingi kran kum ni handai dakran shani shata hi ya brio shani shata be kendo ki brio berkhot ki ong ngikwa bakan wan nama ka suk kum kai ki bangila kran mengi kata ka ju ki brio ki bobon ki bakran ngai kata kasur kampoi te sya ka badai ban poi te ngatarai ka por kala poi baka sarkar kan wat ki lat ki lenti ban yo snoi kata kasur pai ba kan te baru di hadu kanu kata kalintirel kum kawai ni kilat penyaso kanlong kabakongsan ban kentiu nglai osngo khndiat kita ki benefits khndiat kanu kanlong kabakongsan na ka benta rilung hasi ba jantia tang nei pat keren ya ka rilung garu mata tang ya ka rilung hasi ba jantia in particular pi sushim ngasiong kum ba nuksan na shawai kan bangat ban namar kibun ki factors ndai ke ba hapsim ti kawai gadi ka jingwan ra ikimar nang shatai kawai gadi jengkit ikimar nang ni pi ti mentala da dai kimar airu ki bakit nang ni ti kumno kataka kador kamur jongki kumno kan kala ban kham ka demand kan kham kiu shu yo jing mentoi mangi kadai kum kita mo tang iwei ke misu ai nuksa kum kita ti kawai pat kalong ta kan mentala da ka railway ka dor baikit ka duna shibun ti bai kran ni kata ban yang ujor bat bakit ta kitrok mentapai mafi mentang alet sago hati dap de kitrok sini dap de kitrok stai nya linti dah boleh melong bahasa perkhap mafi kawak mod yo to baru hat ke wiki still la poi lut kita kat wala man poi tagirel ti yang mentang ngasngou ba nakiliang keseng balang ngasusim ba kitmu ke bawah subuh aila bandum bandai ban connect ya kata ba kanika ILP aila bakan wan chotang kalentirel ke ban kit marswa good strain menshwa ki pareng apa ki sedang menshwa keleng hi sa Amerika berapa ki sedang ke train ki ra aswa ki namar ban shong passengers pihak penbiang am ki seat ke ba khamlong komta kan ke ba kan cukit mar pat sudan be tang tu ki bogi shutap be ki mar tu ndai upat ba amwan hira ban shong tur umla aira tip stang ba kumno namar ba teun wan kumno tekum kita kai menta pe thu sya kalong kumno phi menta nang takadaw bang ong ye phi ngapoi biang sya kaju mena ide ban su tho ba tang na kadaw menta shubo la ka center menta shubo nang thi Delhi ngong imai phi taka LP phi la yu ti kai bangila man le ngim dan ne man le so am syua ngin syua tang para mangi ni hang ni kut tang ta syai rompoi kata fi ngide ban dalam kumno ru ndai kade ban ya chaprang kan ti syua banginya chaprang ngakwa ye phi kinong pe ki jongi ban sngap ya kasur berkajing aknud jong upat ba hadin kata ngin siawan pat banyakran halor ka benta jong ka sarkar bat kumta ter tung ye pet bat sngap sya ya kasur upat ba katrin ka long ka wi ka kijing ai jing mentoy ha ka imlang ka salang ha ka yo ka kot kum ka kijing pet jongi menta long ka jela ka jongi kadang inang bilin tibi tang ya ka jing mentoy ka kam kumno ba ka jing mentoy ka long ka wi na ki kena samla ki ba puli ru kum ki ba puli engineering ya kana ka kam hakikam transport ru idon ki badan kasap ka phong mo ki kena samla ki ba puli menta da kimyo na kum ka kam ka cham kimyo sini ki habde chatu wi kabar ka jela kum ki ba don kata ka IMS kum ki kwa ban pe ha ban bantri haki transport mo kum ki kena samla te ka jing mentoy jung ki ka don kam Jakarta hi bat ka jing do nong ru ka we kalong ba ha ka khayi pateng lada ipek kum ka shwei kiri
haki transport bun ki good semua ki tiar bam tre ki tiar ki ba poi na way shaway ru ya lingba da katrin ki transport ki ba pen gila ban poi kloi na ka shi sngi na ka ar sngi ki poi no haka shi sngi kata ka jing du nong jongi ru ada ni perkhat ya kata kadon kam ka cimentoi ka ni ke jelah lada kawan katrin lada kum ki seng bhalang ya kmi lynti ya pet ngor sha ya kata na benta ba don ki ba persya ya kejing wan katrin let's say ki ong ba kejing persya na benta ki don ki brio ki ba supai bian klem da don kanu ka kejing yada ka jela kejungi ki don ka ta kejing persya ndai da ya perkhat janai berada ka sarkar kate lakam ya kita pembadan sabar kamut gadan kam kejing mentoi. Hoi nilai i bagi seng balang nak liang ke isu ke la persya ya ka jingwan ke seng balang. Sisen perhat mengikum tinong song jongka ring yutrep. I don kam ban persya ni seng balang namar ba tiang nak benta bandon ke jingada nak benta ke jela ke jungi namata tinong song ki bayi mo. Nrei habangi perhat pat hawe ke liang i ba kani ka por ke pemerintah kung kajela kala dong kam hiru banyo ya karoi kapar hai babon kiliang na kabantar nu ban kentiu ya kajela kajungi rei ladang ipek pat sakwe ka banta kalong ba ngirang don kam sibun ki ibana kaliang ka sarkar lani nakaliang kajela kajungi bengi hapan pen kre ban penbit penbiang na kabanta ka jindon kam ka jingada kabala ka jingada ya kasnong ka taw nomor 1 kini ki railway kadon ke jingma ha e kisno ki thau mak influx kadon ibrio ki benabar kinwan ki rong klumar namar ngilai i aduk menta ba hapo ka jela ka jungi kalalus ba kar kontrekam hapo kisno ki thau ke ikhtiar wede bat kirang ba snong ni fix wai ka kisno ka thau ni ba bubun kisno ki lasu kimdon kata ke ikhtiar ka authority ke ban ka notification ke bami nakaliang ka district council lani nakaliang ka public administration ha ka ba bengide ban perking ba ya ka jingai rung snong klumar ya kibrio ki banabar kani kadi ka we ka ba ka snong ka hap ban pentrekam so ladang ilala ban pentrekam ya kani kemut kandon ka jing kermen ba kiwe ki benta ka ba ngidon kampung ke inner line permit ka bala ban implement no po ka jela ka jongi te ha ka jing yadai bat kani ka jing temu jong ka sarkar ban wanra ya kata ka lentirel ni ka railway hang ni hapo khamtam hang ni hapo jantia jongi hapo east bat west jantia te ka jing sneu thu jonga hi simet te ngadap ru de jing sneu lengo namar ba sipang kene ka sarkar kalong ladep penduk pendam no ye kene marwat ye ka pisa ka ba ka sarkar ladep sanction ladep return ladep refund biang pat hadin nang ta kisami pat kat kumjing kren ni ba kermen sela ong ba ka syong ka mon jong pai bat kum ta ter te ka jing sneu thu jonga hi ba kene ka kam kadang yaj hi cekman bat ni yo iru ba ki babun hi ki paralok seng balang ki ba persya halor kan gejing temu jong sarkar te na kaliang jonga hi gejing snel thu ke jonga ngam ong ba kadon tang gejing du nong lani kadon tang gejing sniu hi kadon hi gejing baharu kadon hi gejing yo nong ro namar balei bala dangi pej hagaliang karoi kapar hagatrai gekta mo namar ba ka ekonomik hi ka yaj bej rengkat lembat kata ka population rengkat bergejing bun breu ladangi duna breu palat ladangi duna paj kemut kimla raban pen kiu ya kata ka yo gekot ka ekonomik ka slow ba lada ngim ya bun paj kata ka we te lada wan glun tirel kemut kan kiu kata ka increase kata ka population ro bat gejing jadai bat ke dor marba mardi ka bangi tip syai tela dangi kit de trok nin kit san peu repeu teli trok daga rel daga train pade kit tang sikit te ga bai kali hang tar ole ye pher hi te kini gitu kita gi bangi ya yo i surok kini gi jingkrong ge babun rukom gi khajenaro la da wan sendon daga rel kin saduna pi te hang ta ga jing ngej ge junga kamut ba kandon ge jing hiar dor gi marba mardiro. Connectivity of any sort, especially railway connectivity, is always a welcome change. It comes with a lot of advantages and bring a lot of advantages, a lot of good things closer to people. First of all, there is human connectivity.
And of course, there is the connectivity with regards to transport, of course, and then with regards to trade and commerce. And railways also give a lot of shortcuts by way of reduced fares to students who travel from one place to another. In that context, I think the railway connectivity to Interdependence is really a welcome change. Now, people from Garo Hills, especially from the northern part of Garo Hills, can go directly from Interdependence to Guwahati. And that way, many of them can take the vegetables that are locally grown in Garo Hills, especially in the northern part of Garo Hills, organically grown vegetables, to markets in Guwahati. I've personally seen them doing that. Other than that, there are a lot of advantages. Kong Patricia baru di Flia semua mentan na ri khasi kedan kata rajing persya na ri jantia rungala ban ong bakadan kata rajing persya wadla UMLA iba lakmen remboi iong ba insngap ya kasur upat ba henry kejing yakhi kebadang shen hapok kliat ka kedau da kum pat kata ri we nakinuksa Shagaru Hills kum flias ngo himentan kampadon e mentaki ngo bit so biang bai belai kedan kata kejing ya phya kejing ya pher jingmut hapdeng ki beriu hapo ka jelahi sensasi ni kongpat dah ke boburam mo itu ikong ibakren mentan isempang hadukat note ngaso kwa ban tip ken ila ban le ka cost benefit analysis isngo thu ya ka jing mentoy ne ipet tai kata ka jing tieng ne hapo ka jing mut jing perkhat jung i sudan betang kata ka jing tieng em te ila ne em ban pen sishai kita ki ba iklim ba ka dai ba ka don ka jing ma ka ba ap ka jing ma ayu ka ba ap hakanu ka rukom ka ap ta ka jing ma lada klem da kumpakren ba rudi mene klem da ya don lang hi kejing so thu bat kini ki breu la jong hang ni ubana bar ula ban shimti ke baro mdei ba mangi ngi le benami menta ga duna ka jing le benami hang ni hangi ndei ngim ya kren ya kata namar ngi sngo tenat ngi shu ngap be kum tu shu ya darap jot be ndei ki business ki bahe hi ki peniat de ki we shulong khmat tang mangi ki khasi belengi mi akran ya kata em ka bo pendu nong yangi namar katu ka tax ke badai ban siu u breu bom dei u tribal u la laj no katu ka siu tax belei kita ngi mi akran nang ta ngi akran shapang ka jingwan kit ma de ki trok ngio i bakane ka juk menta ka long ka juk ka ba poi ka jing sniu jongkal air ka bun air ka pollution ladawan nakarel kan duna shibun kata ngiu i ka bernihat kala la paunam ba bakadai ka bak jabo atam ka balong bi tam ka ne kal air ban ring men sim ru ngai pet ka jingiat ki kali nang to prala ka sngi ki trok te balai hato ka dai na ka daw bakini ki trok ki don la ka lobby le se ban ong nai wan ra re namar ki bun ke nang ne nangiru ki badai ki try malik trok mo te ngi la pet ya ka connection between kita but kiwe ki actors ngi habban ya pet bahai kita ki eru lada ka sarkar hi ka long ka ba pet ngor ka bam kwa ban long populous ban chupen so ternat bet kat ba ong kat badawa kita ki seng balang nadu ki snem ki bomen sywaru tang la ong seng balang balik la ka sarkar la ong lang balik te balai ngi don kam sarkar hai balai pension ki seng balang ken ya ka ban long sarkar to na syo ajimut ko we balik sarkar kamla ban appoint ko we committee ka balong independent kan ki bala ban interview lu dikini ki bala ban pensutu ki brio bala ban educate ki brio pi namar ba ngasngo ba sarkar ka kwa ban ka relwe mo ndi ka don kam ban tang ban address ya kani ka jing team balik kambu kan jowe kenja committee ka batrai kam kan amdai committee ka buswa ai kam sherman yu ne ai kam sherman yu tai shu seo kam e rom trei tang man shuyo ki kali ban shuyo ki staff no shadong kata tem long kan ai be committee ka balong independent ka bala ban wan ban interview yu ki brio keleng hasor ne hanong kendong ne bat ka we na ki points ka ban sotho ba balai ka e ka jing mentoy ka ban mi la wan ka railway
kaipat keban yada kaipat keban yada ya kiwei kijak benria wan ban telep yang ni kata ru kadi bandon lang ti nga skong kanon kam kum kata ban shu ya persya baik empoi sino ru kata ti mlong ra lamar ba ngingin long kum lasai ka asam kala nang ya sebenang hendau ngi sadien baik insulet sedien te sulet krong sa asam lasai em te ngakwa ban ong gawai te ki seng bhalang ki don lenti na em ki don road map na em ban seng kam seng jam hakano hakinu ki benta ki ki avenues ban seng kam seng jam balai ya kata ki mla ban ajak sarkar balai tang ban super syaben ho ni don kam ki tagi bingi ong ki resistance movements bo kuman hakani lai persya ke ka Meghalaya Investment Agency halor kata ka banum kwa ban ai jaka putai ki tagi industri ban nabat ho kata ngi sngoy ha ndre hakawai pakawai ka kep ban super syaben te bam lalong baru di mentan fikiran sepang kata ka Independent Committee kata ngasngo haldi ru kadi kawai na kilat lese tambah ke jinglong kerpang jong kejela ka jongi ka kham dawa shu ya kita kiru kom trikam ki ba kham jelleu nakaliang ka sarkar ngam ong bat nakaliang ka shnong ru kom ju ke iba kadi ban le fi sngo khanang mingin wan ra lang yakini ki laitli ki sur la kade ka sarkar ne ka shnong ne ki seng bhalang hakaju ka jing sngo thu pe mo shubo ban yada ya kata kan ka ong kum ka jing su thu janga kan katuka Meghalaya Resident Safety and Security Act. Menta katu ho lanila ban kawai ke jing hang ni fi ban pentrai kam ki e yor khaj kalong ba kane ka jing trai kam jong kisnong kam long clear kam long ka basai ki bakila ban le ti sa kawai pat kim biang ka da ki trai kam ki kwa ban trai da kam siem kan nuru kim don ki funds ki bare ban le menta kata ka apply mdai tai kata ka kam ban sa song yuai ki brio na ban wan ki brio na bar ne kam ta wat ki kam kini menta shu be le jong kong pat bar khot ban peng khot ya ki wa ban ne ya ki ban kum kita bar khot te ki kwa action man le am don funds man ni e ka sarkar ka address ya kata ka problem so tinga ngasno bala ka de ban pentri kam ya kata ru kata kibuan kum kita ki e Henry menta kata tang badi bendan ke komiti ki bateri kam kan menta shu thung ka economic ngan ne thung kita ka mobilization committee kita economic council committee tip yela ga ngam tip planning board it's a joke shu shong hapo ka office hanga kan it's a joke poi shapo upat ba phi ka last ngala ben debate but ki face to face the Henry because I call it a joke da fikwa ban pen subhaya ki tang makin biang maki kata kalong da komwe but la kamot hi ka kam shisha kai ga manya kera mengi menta di ban le kom kita competition mukim ba rudi warjing rang bun ki jingkeli Henry kapor kam sha shu engi Henry ga sak we pa ka jingkeli ka bang kwan kli phi ba kata ka dei ke kita kilat kelenti ki ba ngila ban yo bangin balance lang bangin pet ya ka roi kapar ha ka we kaliang bangila ban pet ru ya kata kejinglong kerpang kejongi bakam numsha din no kuno bingila ban strike ya kata ka balance competition sanction pi ni jet ka sarkar bakan perkhat ini ki AKM baka de banwan ra kita ki policy ki ba don kam ban achieve ya ka balance te habang ila jet ka sarkar ka don ya kata ka bureaucracy ka bala ban perkhat bala ban ajing mud te balai ngim yo ya kata ka jing trai kam ka bangi kwa nama datang ki policies ki ban pentrai kam na kaliang ka sarkar ki bala ban wan ra ki ka balance nalor kata ngila don shibun ki acts ki balong protective mechanisms la don sa ka ki HADC te ngatharai ka banung kong ka badai ban weng na ka jingmut jing perkhat ki brio jungi ka dei ka ni ka jing shep ting ka ni jing shep ting ka tai ngila dei ban pani face no ki ni ka jing shep ting ban analyze ba la dangi shu shep ting rumane ka dei shishane Nrai la dangi im kumne shukenno itu yala dia pada ngim le ai yala dia ngim kloi ban trei hok ya kam ka bangi yo ru mentabon nangi ngi trei kam sarkaru ngim poi ka por babiang ngimi dang kloi kita ki hato ngim skong septien baka kam ka badai ban trei kam yat kam baru di ngan syai ban meng ke bang laong
baki don kita ki arteli menne haba sedang ru la ong lupa ka don kata ke jing don kam ke wei ban yada ya ladi kumujat jundrio ke wei pat bangi don kam ka development ru ke railway ka de wei na kita ke jing don kam ti lada kalong ka bala ban collect data da kerja committee ke bande yakini berkhoi kadang baki beliau kin tip syai ba amdai ban susah hak jing tieng shooting mai do san snam suppose nam shooting tieng mai tieng kata kamu ni ya kamu kan siapa jing mai kata dari begin tieng kata kamu kapan iru yang i bangi don ka kawai bangi num don ka kenja bangi ai ki ngi don ka confidence hala dia ti ngi don bagi inferiority complex somehow em sakawai ka long kumni mo menta ka sarkar ka penmi bon ba ki scheme kini ki scheme ki de ban point em chu pat ba rei la dau pat ba hi tip ya ka jingmut jang to ka scheme te un participate kumno kalong ka ju hi ni ka railway su la dau pat ba sko thu ba ya ki benefits kumno un aya ka ya ka opinion la susah jing ting oh syukran kumakran tu ikong menta kan without any facts figures evidence syong em ka don ka jingma ka bakrau kom itu ikong sual le ba khai ba pateng la la ban pen i ka jing mentoi be la ban yo alam ba kata kom non yada ya phiru kom jo kata kan yarap kom ngalai oi mene kapor kam sha shu yangi ti kata ke jing yakun ban wanra ya kilintiral kam dei tang ke jing dawa jong kishnong ke dei ka phang ka ba hakmat jong kari menteri rang ba du ha karinti kari u Narendra Modi ula angnut ban pintikna baya baro kinong ba jong ki jella la pinyaso leng ba kilintiral takwa pej ya ka kum kesin jam ka bakong san ban wanra ya ka yo ka kot jong baro ba ya ka roi ka par jong kari menteri ketanat relru u Ashwini Vaishnav ula penpau ya kini hi keju ke jing sngo tak bakintu ya ki sarkar jela ban shimkhya ya ki project ban pinyaso ya ki lintirel kat baka sarkar pedeng ke yang scam ban pinyar ya kita ki lintirel kinong yalam jong ka Meghalaya kidang sakut ha pedeng kathong ban wanra ya ka roi kapar bad ke jing persya ke bajur na kiseng bhalang hatu ke Shillong kan yai ne ban long ko wei na kanong ba jong ka jela hakari bam numdon ya kata ke lintirel satang kapor kaban batai jadi arin ling do saya simpat ngai kuble ye ikong Patricia Mukim but ya iba rudi warji nak bentak kapor ke jong pi kublishbon